Ka Greater Nongkrem Area Youth Welfare and Development Organization ka kunhun ka bapet ya ka baha kamiat ki khon samla barban kentiu ya ki haki kamile kai babonjan hakalai phautari gunai lur kala penko buram me ki khana samla nakashnong pranai kabala job haka jingale ka ya kop football haka block level chief minister cup 2000 Phulai under 10 haka football tournament 2000 Phulai bala penya da Kashlong Sports Association under 12 haka jinga kop district level Subroto Cup 2000 Phulai under 14 barka SSA football tournament 2000 Phulai under 14 kani ka jinga lang penku buram la penlong hamadan pranai haga ni kasngi la sa mi ki khusnam shiki player da ukong san uba sambor lang ding do usordar ka pranai ladan lang ru haga ni ka jinga lang kirang ba ki bakon thop yu ba el khar kongor president ka Greater Nongkrem Area Youth Welfare and Development Organization ba Johnny Star Mauri UEC member ba Bixen Mauri sports secretary ba Jeffrey Star Kharum Noit ke headmistress Pranai Secondary School kong bi Kharum Noit kilong kumilong pa kinong hikai ikana school bat ki samla samhoy na kani kashnong ya kini kisamla ki ba idol lang bangi kum kenhun adu kasngi ki ba ila form na ila sang ya kini ka Greater Nongkrem Area Youth Welfare and Development Organization badai mentau senam bangi lai ya kasap kapapel jo kini kena pernah ki bala wanra na bad burom ya kasnong kathau lengba ka jingjob jongki ha kini ki jingla kai bafel nadu kani ka under 10 under 12 pada under 14 kiba la pelong sisa ya kata ka senong pernah ka pernah hakalang jingla kai sports kamtam ka football kabare ka way na ka popular sport po kani ka jela jangi bat kumjuru ka pandai bro ka way ngomchu perkhan ba senong pernah kan samanra nam ra buram hakalang football namar ba haki pol haki snam ki balag no babun na kisnong singini kithan gi jongi ki ba khampau gadai ka smen kalak kol kolong kram ndai menta snam pat gadai ka phnai ka bala asya ban pani ya kata ka sap ka phang ani ka bala asya ban wanra ya kata ka nam ka buram ya ka snong ya ka than hi bro ka wei tenagalang gi jongi kum ka wei ka kanhun ka ba pet ka ba khmi ban kumno ban kente ban promote ya ki club ani kisang samla bat kham tam ya ki heb ki bar ki zongi ngila syam da kawai karai ba ngiha ban pen ko buram ngiha ban ai ko buram ya ki nang penyan bat kumchu ya ki players ki ba la ile kai ba ki ba la syam mata hagini ki tournament ki ba kumba play hagini ka flex ka ba ngila wa hajrong ngam da de ai banai fi dai gidi tang gini ki sanat sa kenmau kita ki membentuk si bala perkrean na galang gajongi makam dai ga sang ga ba kalabir labyang ne ga bar spa ka bala bun ki fun dai ga sang kreman sobal ne ga ta ga voluntary organization ka ba ki ba bun ni gi jinglot chingsam ni sunah seniang ni dalam kaman sobal jingi kum ki members ban ngamdan hira kita ki kata quantity kecing berpat hagal yang jong ka organization ndai ngidan pat ya kata ka quality kumno bangin ya kit ya ba kumno bangin ya tre kam banginang ya khmat hakino kino ki banta ki bangidan point iway jong to scheme kala pukuk bor kala ai bor ya borok ha kino mi khmat kita ang to ba as per 3.1 paragraph the elected representative he is entitled to purchase all the sporting equipments. He has to construct the multi gyms and he have to promote or he have to repair the existing ground. Kapromote ba to ka scheme na ay bor ibarok ha kinong hikmat gijongi habarok ha i constituencies ba kin penthiat gijinan kam jeng sports club ki registered club kini ki club tet kumong iba mena ki club ki ada registered hi hapo ka registration of societies ki registered club ki registered organization te bikin persna ki multi gyms bat bikin penbahai gini ki madan ki ada lupa te nganum dakran berpotensio ki ai bikin alam kham ki bayakran management ndeng squad pen pensawi pi pangkata ka ISYDP schemes
Nomor hawat na kaliang kajongi kasam kamti ni perengkamai ka CSR kajongi kata corporate social responsibility scheme bagi promote kita ki south sector hi ka agriculture, ka health, ka education, ka sports. Te pensyam bun ki sports club ni irap pagi justice. Da kitu ki advertisement jong kasam kamti. Kumhangtay kumumopat sports and cultural club, Lomshap sports and cultural club badan second division. Mentabat ka nomor sports and cultural club irap iki bangin ai ki kitu ki justice. But haman bagi program yung ai ki ngi pesno ba ka contribution bingi ai mingi nakaliang kasam kamti idei tang ibaret bat ka ba pinkam yo ba ka jingirap kan dei bin kinong hikmat ki jongpi ling ba ka taka ISYDP schemes intensive sports and youth development program te tanita kantin hi ngatray ki kena ki hap ki baret tu kila ya kwa ai banyo no igini ki certificate ki jongki ki sernat ki jongki bat ngakwa ban itu ipi ha ka bede ba ka ni ka tournament marngila dia manakaniru nang tiyan na po maran kalyar katu kamadan ka ba boros kata ka susa umtu ndai da ka jingi sim kya ka jongi ngiyo ban penkam na ka jingi rap dam jingi honorable deputy commissioner win intermediate dam tigi brio beli akes nomor kadang ka jingi kini pareng sipai bat tigi kor gi jongahi te ngarla dia na file da ka petition ban yo penkam katu kamadan te hadian bangayo katu ka jing menjur da ka jingi rap lang jong district administration apan bahay ti kamaran kalyar nanti ngi la ya perlang buon tili kita tournament sebab manang kani dang sian ngidang ya form itu ka young age football academy katu ro di ka registered academy he kuma pilong nama pi ni bat ni promote ikna ki brado andrew snam hodo katsan snam te ha ka jing isim bentalang ka jongi ha ka ni ka tournament ka jongpi kadang hado ka block level kadang hado ka district level par hado ka state level te ngitingi pa so tu ikini ki players si bikin pai hado ka ni ka thongi ka dei ka commitment la kita ka jing trash tong ka basar kai but ka guidance jong kiba hikai pi ngadu ki coach adu ka management jong ni ka team ka bla elam pi te ngapa ban ai biang ka kitbok kit biang pi bar khoi bla dan nang ni nadu ki have ki baret hadu ki nong elam snong ki sadar snong hadu ki bla elam ni ka sports club bagi nang dei banang itrish khmat nomor ba ngirekam hai ka sports but pi kena nong kendong pilong ki ba dan bok ba man kawai pakawai kisnong kidan bet kawai lan aran ni lai tili ru madan ba ba ingi hang tia sarne kalau menyimdan shoot kemaran football te pun hakaniru along nak jubar justing nak spenyo itu kemadan tidak pikir mau dan kawai ka ini kimi perlap nong kai one fee perlap nang taduna star melim ngap smile mo kin Dunda star melim ngap congratulations ma ikhlas yun smart players no congratulations ma kita pas pang football mana lagi semua dapat tayo ban kan sal nang ta Frankison menlong Nata badan buar khargangor scam khargangor Tikubeshiburi soldier khargangor Frankison Menlong Kitbok Wan Khar